Ha ka snem 1971, ki briew ha East Pakistan ki la ïam ban ïoh ïa ka jingïarap. Ki shipai Pakistan ki dang pynïap ïa la ki jong ki briew. Bun ki phet sha India, palat 10 billion ngut ki briew ki la wan kum ki nongphetwir. Ka India ka la ïarap ïa ki, ki shipai India ki la aiti ïa la ka jingim. Bad ha kaba khatduh la kha ïa ka Bangladesh, ka ri kaba thymmai kaba la ïakhlad na ka Pakistan. 1971, a new nation is born. How a cry of anguish made India help set a nation free. Paralok, phi lah ban ïohi kiba bun ki briew ki hap ha ka jingim jong ki. Hynrei lada phi kwah ban ïohi ïa ka ri kaba kynrum kynram bad kaba tlot, peit ïa ka Bangladesh, kajuh ka ri kaba ka India ka la ïarap pynthaw ha u snem 1971. Mynta ka thrang ban hiar thma ïa ka ri India. Hynrei mynta hadien katne snem, uwei u shipai Bangladesh uba la shongthait u ong, ngi lah ban hiar thma ïa ka ri India, kaei kaba jia, balei ba kane ka jia. Uwei u briew uba kyrteng u General ALM Fazlur Rahman uba la trei ha ka kynhun shipai jong ka ri Bangladesh mynshuwa, u la ong ïa kaei kaei kaba phylla. U la ong lada donkam ka Bangladesh ka lah pynhiar thma ïa ka ri India. Katto katne ngut ki briew ki la rkhie, katto katne ngut ki briew ki sngew lyngngoh. Hynrei kane kam dei ka kam kaba rit, kane ka dei ka bynta jong ka plan kaba kham heh, lehse ka dei ka jingthmu kaba rieh. Ha u snem 1971, ki shipai Pakistan ki leh ïa ki kam kiba shyrkhei ha East Pakistan. Ka India ka la ïarap ïa ki briew hangta. Ki shipai India ki ïaleh bad kiba bun ki la duh noh wat ïa la ka jingim ruh. Ka India ka lah ban shim ïa ki jaka, hynrei ka India kam shym la leh kumta. Ka India ka kwah tang ïa ka jingsuk, bad ha ka 16 tarik u December 1971, ka Bangladesh ka la ïoh ïa ka jinglaitluid. Kumta ka jingkylli kaba khraw ka long, balei ba kane kajuh ka ri ka kren shaphang ka thma bad ka India? Mynta ka Bangladesh ka don ar liang ha ka saiñ pyrthei. Kawei ka liang ka kyrshan ïa ka India, kawei pat ka liang ka pyrshah ïa ka India. Uwei u briew uba kyrteng u Muhammad Yunus, uba la ïoh ïa ka Nobel Prize of Peace ha u snem 2006, u la ïoh ïa ka khunsnam namar ba la sdang ïa ka Grameen Bank ha Bangladesh. Kane ka bank ka la airam rit ïa ki briew kiba duk, khamtam ki kynthei, khnang ba kin lah ban sdang ïa ki kam rit kam ria bad ban kamai pisa. U la ïarap ïa kiba bun ki longïing ban mih na ka jingduk, khlem da donkam ban ai ei ei kum ka jaka ne ka ksiar ban long ka dulir. Dei na kata ka daw ka pyrthei ka la ai ïa u ka khunsnam Nobel na ka bynta ka jingsuk. Hynrei mynta u la jan bha bad ki nongïalam ki bym sngewtynnat ïa ka ri India. U RJ Ronak uba la paw bha ha ka Indian radio bad ha ki social media, u dei u nongkren ha ka radio, ha ki TV channel. U la ong ha ka video ba don ki nongïalam ha Bangladesh ki ïarap ïa ki seng lehnoh ha India North East. Lada long kaba shisha, kata ka long ka jingma kaba khraw. Hasina के जाते ही बांग्लादेश की जेलों से तकरीबन 1200 कैदी जेल तोड़कर भाग गए या फिर यूं कहें कि भगा दिए गए। इन्हीं में से एक था एकरामुल हक, जो भारत का मोस्ट वांटेड आतंकी था। Peit ïa kane ka jaka ha ka map, la khot ïa ka ka Chicken Neck, lane kata ka ryndang syiar. Ka jingïar jong ka ka long tang 22 kilometer. Ka pynïasoh ïa ka North East India bad ka ri baroh kawei. Hajan jong ka ka don ka Chittagong Hill Tract kaba don ha Bangladesh. Ka China ka shane surok ka airam bad ka nang jan bad ka Bangladesh. Lada ka thma kan wan, kane ka jaka ka long kaba kongsan bha bad kaba don jingma shibun. To ngin kren ïa ka jingshisha, ka Bangladesh kam da khlaiñ ban ïaleh pyrshah ïa ka India. Ka India ka don ka kynhun shipai kaba khlaiñ, ki tiar ïaleh kiba mynta bad ka bor nuclear. Hynrei ka Bangladesh ka dang lah ban thaw ka jingeh, ka lah ban ïarap ïa ki lehnoh ha India, ka lah ban shim ka jingkyrshan na ka China. Kumta ka jingma kam dei na ka thma, hynrei na ka jingshah thombor kaba rieh. Hadien ka snem 1971, ka India ka la kyrmen ïa ka jingïadei paralok kaba skhem, hynrei kiei kiei ki la kylla. Ka Bangladesh ka ju klet ïa ka jingïarap jong ka India. Don ruh kiba kynnoh ïa ka India na ka bynta ka jingeh jong ki. Ki don ki jingïaleh khappud, ki jingïaid lynti be-aiñ bad ka jingeh ha ka um. Ka long kumba ka Bangladesh ka la klet mano ba la ïarap ïa ki. Don ki briew kiba ong shim biang ïa ka Chittagong, hynrei ka India kam kwah shuh ïa ka jaka. Ka India ka kwah ïa ka jingsuk bad ïa ki khappud kiba shngaiñ. Hynrei lada ka China ka tei ïa ki ktem shipai hangta, lane lada ka Bangladesh ka kylla long ka paralok jong ka China, te ka India ka lah ban hap leh ei ei. La kha ïa ka Bangladesh namar ba ka India ka la ïarap. Hynrei mynta don ki nongïalam kiba ïalehkai ïa ka jinglehkai kaba shyrkhei. Ka ri India ka long ka ri kaba suk, hynrei ka nang ban ïada ïa lade. To ngin kyrmen ba ka Bangladesh kan kynmaw ïa ka paralok kaba shisha jong ka bad ba kan ym jied ïa ka liang kaba bakla. Phi sngew kumno hato ka Bangladesh ka shah pyndonkam ha ka China? Ïathuh ha ki comment jong phi. Like, share bad subscribe na ka bynta kiwei pat ki video.